parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi pon sya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasyam pun hau number pranyo saunat not henriu nyolai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi be ise daka jingso lam ya ka wei ka long yeng ka malamat ya ka jingja ka bosngosi ka balangat ha ka apot jong ka jingsha lang shop ha ka jingplu jong ka yeng ka ba ki shong kisa kinong yalam jong seng RBYF Western Zone ha ka jingilam jong president uba Rishan Nongtri hene ka sngi ka lej ban no senyang shikene ka long yeng da ka ba jingirap lekitiar shana yeng kentup de ya ki marbam kane ka yeng ka bala shabam du ha ki thlik ding ka ka yeng ka sem jong ka kong pretty my Mary thank you ha ki ni khniat sngi bladap hak sinong sok kerbam hari boy district habai keran maruba Rishan Nongtri budi presiden jong seng RBYF na Western Zone ulapan pau ya ke jingso kya halor kene ke jingjia ke besungsi ke balal shop ya kene ke longying longsam namar ke jingdu kamde shu ke bakhandiat khansaj henrei ke jingdu ke bakrau namar ke tiar gitar barok ke badan hine ke yeng ke sam kila ingkhong lut khat hagju ko por no ilam seng RBYF na Western Zone ke district riboy ulong mana kapor sa kapor kala jujabe ki bakum kini ki jingja bat kala don kam bahai ka sarkar ban perkhat no ban don no ka wei ka fire service station hakni ka thain ka bagi shnong ki thau kila bon bha bat ki nong shong shnong ro kin sangai ai khuble ya kini ki sem bakil awan ayanga kum katin ki khau ba ngam yo shu batang kayeng bansa aru ba kayeng jonga kala ingkhong lo baro ngai khuble shibun ya kini baro bakil awan ya rap yanga kem ka jing rap ngamla ban ngamla ban thit la ka jong ka pisa namar bangam don ni issue na hakne ka por na kaliang jungi kum ka riboyut federation Western Zone hadin bengila yo ya ka jingtep ka bai dei pat ka jing pulu jong ka wei ka long yeng ha kamit si sajan tane hak si ublei mestep ngila monong ni la ya lum kerki para mengi kum ki pradukhat jong ka riboyut federation Western Zone ya kaba ngila syem ya karai bangin syem ya kata kesinjam bangin no yau senyang benhei jongi kum gadak ke jingarap lem ya ki lanot bapli ki bala syem ki bala mat ya ni ke jingja ke basusi hoi hapren ke jingja hak bede bekeplu yeng kam syem ladon kono ke jingja ke basusi te nakaliang ikong ru ila yetu ba hak bede ba jing plu jong yeng jing i kalong ba bar khot ki jing don jing am kila ingkhong khot te le nomor kata kapelong yang ikum kinong elam ba ngin mi sakamat bangin kener ki jong kiti banyarap ya ke ka ba mangingila banyarap ye pikong wat sungwi wala kalong let's say ke jingirap ke baret henrei to syem ya ka kum ke jingkerku bat nang ni sakamat ba pidang la bante khamba shu ye yeng jongpi ha kata korkom ka ba mopi pinyo bantri kan bat laki pun kiti bat ke yeng kasam jongpi te sigentien ha ka ni kapor ngamla klem da pasat lane banpha ya kerwo ha ka baidai bat ka ni kadong kathan ke jongi namar ba ladang ipet ikisdam ki balalet no ngi julap bat ngi jusam na kowe kapor sa kowe kapor ha ka baidai ba jing plu ki yeng kisam kumta na kaliang jongi ka riboyut federation Western Zone ngimla klem dapan pau lane banbu ya ka jingdawa ka jukupor ha ka baidai bat ka fire service department ba finsim kya namar ba kani ka jing kerpat ba ka jing bu bandawa ya kata ka fire service station kalayat menta lakumba sipo bat kasantli kisnam kilayat henrai hadu menta ngimpat syam layoi ya kita kikam bakun urlong no di kumta na kaliang ngajongi ngisngo ban kerpat kerpang ya lokal MLA jongi bau un ngobha ban sim khialam hak baide bakane benta namar ba kani kadong kathan ke jongi kala jengai palat haba ngi nujor nadu nanong po sadu sini sapo than Western riboy ke jongi te haba yadai bat kijingja bunsin ngi syatlap bat ngi jusyam
ba sisen bala pelu ke ying kata kamut bar khot kijing don kijing em ki ing bat ki ing khong lut bar khot namar balai ngidunai kelat jingrap de namar kata kanung rem nakaliang jongi ngisau ban banjur hagabai dei bat ka fire service station ban nakaliang IMLA badan buram jongi be insim kya yagane ke benta khanang ba upat nong song snong jong gadong kathan riboi sepngi hi borok wei unyo igijing mentoi lada ja kum kini ki jat jingja ai kublai shibun ya pi ki seng war RBYF juga Western Jomo ki balawan benok senyang ya kini ki lanot ki bala syak ya kajing syak ying hagatu kamit sing blai for ba RBJ men step kadai men step sing blai te ngamlak tem da sing wu ya kini kajing nok senyang nakaliang ke jumpi ya kini kinong chong snong jongi ke balahap kane kalanot ka jing sya ingjing te kumta kublai sibun tang kumta hi nakaliang jonga nakit poket riang epi ke kublai sibun presiden anta kublai ya pi baro ki ba layawan sendram kane kopot Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jompi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru iwe ar nyau lai